khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam bad ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO seng kmie hapoh ka jingïalam u President u Bah Donbok Dkhar, mynta ka sngi ka 23 tarik u Lber 2023, ki la leit ban peit ïa u para dkhot uba la shah dung ha ki riew thrang snam ha ka shnong Mukhla Sohshrieh, kaba la jia ha ka miet jong ka 9 tarik mynta hi u bnai, bad mynta u dang don hapdeng ka jingsumar. Na ka liang ka seng ka la ong ba ka jingbym ïoh kem ïa kitei ki riew thrang snam ka pyni ïa ka jingbym ler ka tnat pulit, namar mynta la ar taïew naduh ba ka jia. Bad shuh shuh ka seng ka kyntu ïa ki paidbah lada don mano mano ba ïoh jingtip shaphang u Damut Bang bad u Palmon Sari, bad tip shaei ki don, ka seng kan ai da ka buskit ïa ki kum ka jingai sngewbha. Ngi na ka liang ka HITO seng kmie, ha ryngkat bad ki para dkhot, ngi la leit ban ai mynsiem ïa u para dkhot jong ngi, u para jong ngi u Solomon Rymbai, uba shah dung mynta kane ha ki riew thrang snam, hangtei hapoh Mukhla Sohshrieh, kaba jia ha ka 9 tarik une u bnai. Te ngi na ka liang ka jong ngi, hadien ba na ïing na sem bad na liang ka seng ka la buh ïa ka FIR. Hynrei na ka liang ka bor ka aiñ kam lah ban leh ei ei ne ban kem, ne ban bud dien ïa kita ki riew thrang snam. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi ai ku ngi ong kumne, namar ba ka aiñ ka tlot than hangne hapoh jylla jong ngi. Te ngi na ka liang ka seng ngi buh kane ka jingkyrpad sha ki paidbah ba lada don mano mano ban ai jingtip halor kito ki riew thrang snam, ngi na ka seng ngin ai noh da ka buskit kaba heh, ban lada don mano mano ba ïohi ïa ki ban pyntip sha ka seng khnang ba ka seng ka lah ban leh ïa kaba donkam. Ngi pynkondem ruh ïa ka bor ka aiñ ba dei ba ngin lah peit, ba dei ba jia ba leh ki seng bhalang ïa kaei kaei kaba tang ban shah kynnoh ruh ki shah kyndang shiteng miet. Te ngi pat na ka liang ka jong ngi ngi sngew kaba phylla ba ynda la jia pat ïa u briew u seng lane u dkhot. Lehse ho ngi don ka jingïasyrut bad kiwei ka bor jong ka aiñ teng teng. Hynrei ba kin ym shim khia kumne ngin ym sngewtynnat. Te lada ka bor hi ka aiñ ka pynduh mynsiem ïa ka jylla hi baroh kawei, khlem da ba lah ban kem ïa kine ki riew thrang snam. Te ngi na ka liang ka jong ngi da kaba ym banse ngi hap ban leh ïa kaei kum ki briew seng kaba ngi dei ban leh. Te sa kawei ruh nga kwah ban pynshai khnang sha ki paidbah ba ki la bun kiba tieng ki para dkhot kiba smiej, wat ki paidbah ruh ki dang bun kiba ong ba kam bha ban long kumne kumtai. Nga tang nga shu ong bitan shi kyntien ba man ka por ki la ïohi hi ka HITO hi ka shu ong man ba ka mih sha madan ka synduk ka la long kaba khreh. Hooid ka dei ka jingshai kata. Bad ngim kwah pat ba ki dkhot ki jong ngi kin shah ktah kti lane kin shah pynïap kai sha surok khlem da kano kano ka issue kaba ym dei jong ka jaitbynriew. Bad ngi ainguh ruh ïa U Trai Blei Kynrad uba la ïada, uba la kyrkhu ïa une u para jong ngi uba la ïoh ïa mynta ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te u la dei ruh u riew sotar uba lah ban ïakhun wat ïa ka jingïap. Te ha kane ngi sngewthuh ba lada ngi ïeng ha ka hok bad ka nongrim wat U Blei Trai Kynrad wat ka jingïap ruh ka tieng ïa ngi ki khun samla kiba ïeit shai ka ri kiba jait kiba jaitbynriew. Te tang ine hi kyntien ngi na ka liang jong ka seng ngin ym ai lad re ïa kine ki riew thrang snam ba kin shong shngaiñ. Hadien ba ngi la ïa kylli ïa pyrthew ïa u ba ngi ong ba kaei ba u don daw ne bad kito kiba dung ïa u. Te na ka liang jong u para dkhot jong ngi u la ïathuh ba um shym la don daw ei ei. Hynrei ki la shu phone bad ïa u ki ïakynduh sha lynti te ha ka jaka ba u mut ban leit phai sha ïing. Te ki la dung ïa u sha tari nangne na tyrpeng. Te hangto un ym lait khih te ki sa bat ïa u te ar tari ki dung nang kane ka lain jong ka bladar. Bad kumba 15 tari ki dung na kpoh haduh ba u ïathuh ba ki sner ki la mih bad u la shu bat ïa ki sner ba u thep biang shapoh. Te ka bor ka aiñ ka dei ban shim da ka sienjam kaba tyngeh bha ïa kine ki riew thrang snam haba ki leh jot haduh katta ïa u para jong ngi. Kam don jingeh ïa ka seng ba dei ba ngi kwah ba ngin leh da ki kam kiba sniew hynrei ngi shaniah ïa ka bor ka aiñ hynrei ngin da la peit bad ha kane ka kynti kaba mynta. La mynta la ar taïew ym ïoh hin ym ïoh lied ïa kito ki briew ka mut kaba pynsngewsih kthang ym tang ïa ka seng hynrei ïa baroh ka jylla baroh kawei. Ba imat la long kum ka raibi kaba mynta kane ki dang ong ba ïa u Bah Che ba u rah da ka tari un ïakhun. Te mynta pat baroh khoit baroh khoit ki riew thrang snam ki la pyndonkam da ka tari ban dung naphang ïa kita kiba kren ïa ka mat ïa ki jura jong ka jaitbynriew. Te haduh mynta ïa ka daw ngim pat tip. Bad na ka liang jong u dkhot ruh u ong ba kam don daw. Te ka mut lada khlem daw ki briew ki lah ban leh kumne katba mon te ka long kaba sngewsih. Bad ngin da lah kylli ïa uto ba dung u dei u ba nangno te u ong ba ki dei kiba na shajan shnong hi. Bad uwei uto u Pal Sari u bat ïa u bad u Damut u dei u nongdung. Te ngi na ka liang ka jong ngi te ngi kyrpad shisien na ki paidbah ba ai jingtip sha ngi khnang ba ngin leh ïa kaba donkam bad ngin buhrieh ruh ïa kato ka kyrteng jong kito kiba ai jingtip bad ïa ka buskit phin ïoh da kaba heh. Namar u para ngim banse, lada ngi hap ban ïaleh bad ki riewsniew ngin ïaleh da ka bor da ka buit. Phi sdang ngin hap ban pynkut tang ita. Khublei shibun.